Priang sungo bahaya phi shaka thup ki history. Ha ka bahaya tho epi ya ki history yong ka perthai. Par ha kani ka video nganya tho ya phi. Sepang ki jing pensitam hari Japan hakipor menchua. Ka jingim ha ancient Kofun Japan. Ampat tipbon sepang ki history jong ka Japan shua ka 4th century AD. Ki historian kila ban kucin mut. Ba ki Japan men barim ki shong ki sa ki shnongren ki ba don orang ba shnong. Bat kilong ki balai loin hala ki jong ki kam. Kalam dadan ka jinga to ko palat bat ki ki kanon. Handai kani kekela hadin mak jengbon beriu kala kiu. Bat ha ka por Kofun lastang pa bijing ki jengmut jong ka sarkar banang kong Ki kwat men barim ki bangidon ki dai na ginang wan jong ka China ha ka por Yamato. Ka Yamato period kala pen penyaklat arbenta. Ka Kofun period na do ars pa san bau hado san spa laku pra idi. Bat ka Asuka period na do san spa laku pra hado nyos pa spau idi. Ka Kofun kalong ka por banang kong ha ka history ka Japan. Ba kipet ba bat ki kor baper ki wan lang rengkat bat lasdang ban phawi ka wei ka hima. Bat gum ke imlang salang branchna. Ladan kamru ki rukom penyan kuntum ru ke jing pensitam ya ki donar. Ngin pet menta sepang ki jing pensitam ki bakam pela ki bal pendan kam da ki Japan men barim. Nado ki por men barim hado ka por medieval ki kor baper ha Japan. Ki pendan kam da ka wei rukom pensitam ya ki donar ka pakerteng ke ijo ko sume. Wala kampau babon kis iem ki pendan kam ya ka handrai ke ne ki jing pensitam la le habon ki kor bahe tong ka sinang. La pendan kam ya ka tang ya ki pop ki bakrau kum ke jing penyap ke jing bat bor la ne ka bakam sniu shushu. Ke jing ya jan bat ki beriu beripan la i bakalong pom. Ban le baha ya ki pat ki berin kadai kumjo kumba penyap beriu. La dala hukum ba an penyap da ke ijo ko zume pila syarai ba an teb im ni sya kawang da ki mau. Karukam ka bapau tam kadai ka bayahab ya baroar. Kimong la ni ki he jong ka kur kin ti thlio. Bat kin te yaw tau ba le pom. Ha uding badan hapadeng ka thlio. Kin pendap ya ka thlio da ki mau hado pa ki sadam jong. Kin syatap bat syanyan ha ki mau. Kat ba ki pet ba pet kin kawang mau sya ka met jong. Sya ka kli kekti hado ba udap. La ni hado pa ki mau kin nyan yau. Handrai la dan ru ki kant ka tho mala pendan kam ya ki ijo ko sume kumuting sya pensitam. Tang kumbur kompanyam. Hakini ki benta tang ke benta ke panang kong hi kalong ke balale. Ubriu basa pensitam unsa tep tang hadu kamet syapo hakimau. Handrai dan mau bala kawang hu. Bat an ai bam bat ka lai sen sisngi da unong apa hara. Ban an sa palaju den katukan nisngi. Kebas ngosi kalong baki historian kinget. Ba kene kerukom ijo ko zume kalong ke berit baha banja. Kat ba ki kur kidang pendan kamya ka kum ki rukam bisar hong ki kur senong jong kari borok kawai ki poi pat ha ke jengeng halor ke rukam pensitam ya ki dunar kawai na ki rukam bapau tam ha ki senen ki banang konge kalong ke jing penyam bala pendan kamya ka ya kinong penyam kinong bat bor kinong tu bat kwepan handrai light no na ki ichiko zume ki Japanese kindan kata ke jing start penban jong ki China ha ke jing penyam hababon ki rulom ki dan bon ki rukam bas ngau penla ban pensitam ya ki dunar ki Japanese hakaan isange tang ha arteli ki rukam penyap ki basong kata ban pasi ban krai kli hadin pan kilapan sange ban penyap no ya kinong tu baro hakis nang nyaus pa edi bat labu juli tang da kebas sempat akmat ki pet bar ha ka perthai men barim ki breu ki ngejor ya ki blai bat jing ki stam jang ki blai kumta hado ka 7th century edi kawai na ki rukam bapau tam ban tes ya ki laptop jang breu kalong ban payu ban nyai lengba ka trial by ordeal kane ka trial by ordeal la ai haki belai ban penbena la pilom bapom ni bahong bat la pediang kum kesaki ka babiang tam karukam bapau tam jang ka trial by ordeal kalong kum ni ubasyakan no unsyong hakmat kumkulun bat la hukum yu ban simya umau naka lada ki kiti jang ki satang ula dayu bapom baladam dane ai kidang ulong ubalai lun nitip syai bakani kam syong aga jeng klut jong ko kum ki bepat ki kor bahe ki Japanese ru ki bendan kam da ki merau bantai ya ki imlang salang jong ki ya ki merau latip kum di seiko bala pendan kam ya kane kum kuting syapen sitam ya ki koi di thma bad hadin la patra ya ki kum kinong rep lane ki syapi yeng handrai ha Japan ki lalong syakman ban perkhat syapam ki merau chua ki be kiri jong ko perthai kin sngo thu ba kolong besniu ban bat breu kum bujing don jing em ke Japan kali da pendok no ya ke jenglong merau haus nem atan spa kendai po handai ke jing tray kum ki merau kerang don hi hakani kapor karukom im jong di China kala ki hodo kata-kata
kat baki kor berper Japan kirang sustang terwan lang. Lada lalehong ki dynasty jong la China la don kumba hajar snem hakata kapor. Kumta la Japan ka simbon kicing hikai na ka China. Haba kerang taya ki imlang salang bat kor kompensi tom jong ka. Kajing sempan, kajing ba esinong, ban set habendi, bat kajing penyam. Ki dai kurkom ki bal pendan kam ke China. Bat kajing krau jegrit jong ki ka syong ha kapom. Wat lang yim don bon ki kon jong ke Yamato period ki katto kat ni ki badan ki pedi. Ba kini kajing pensistom baro la sedang men pendan kam ki imlang salang ka Japan. Hado kumus nem kadwais pa edition eng. Haba ka Japan kenang kiu na ka Yamato period. Sya kenaro period kajing kata ke China kenang kren shushu. Natai kenang ba thamai hanara. Bat ka Buddha Dharma ka kelalong ke diamba ha keri. Ha kanara bat ke hiyan period. Ki Japanese ki tau ya ke criminal court ke bakarteng ka Rit Suryo. Bat ki wan raru ya ki santeli jing pensitom ki baladon ha ka an China. Kini kilom kajing syo da udi ha kemat ki pajba. Kajing sya set along kajing ba esnong bat kajing penyam. Kajing kau ni jing red jong kajing pensitom ka syong ha ka pop jong bale. Henry damar kajing kalanong ba bat kajing stang king bor jong ke Buddhism. Kajing penyap kanang duna shushu. Hado bala benglun kung kajing pensitom bat amdan su mano bala penyam. Habedeng usnem kat praspa shipo. Hado usnem kat wes pap tapusan. Kabedai kajing sedang jong shogun era ha Japan. Habala bengno kajing penyam. Kihe sorkar kajing kursan ba kajing ba esnong. Kalong kajing pensitom bateng edu. Bat la pendan kamnya kini ya kebele ya ki pop beper ki bakentup. Kum bantu kajing bat bor bat kajing penyap ru. Henry hakanara pirian. Yoi ba kajing pensitom baro. Kala kamjem. Namar ba Rit Suryo system. Kala bisyar benya bat la tuat tamai bon sin. Habdeng usnem respan rupupra. Hadu usnem nyospa nyopo. Ki historian menta kila rum ba kajing pendono ya ka death penalty. Ha ka Japan menberim. Kalong kajing kenmanung kong ha ka history jong keperthai. Ka ba penyap no ya ka capital punishment. Da kerihi baroko Kublai Shibun.